Kaway ni kilong kami nakshnang muktapur kakong ibuam kabade ka try jaka kalayam na mar ka jingting yodo ki jaka rap jangka ki baju besaja ya ka yeng kesem na do ki pohon menshwa. Ngani kolong kami haswa pana jingkran ha ka jinglang pala lum minta ka singka apnyo tarik hajan ka Border Security Force BOP jalia khola kolong kum ka try jaka kababat ya ka hok ka kenti kala penpau ka jing songsi pat persajur ya kani ka jing le ka sarkar panchna surak na ka benta pan kia sainar sha kala ong na du ki por pastang jong ka jing kia sainar sha kum ka trai jaka ringkat ka Coordination Committee on International Border CCIB bat ki wede ki rangba kile mi penyeng persha ya kani ka jing temu Henry menta ka kenti kilan le klem dai jingtep shikitrai jaka kala penram jur pa menta kala don ke jing phe jingmon hapadeng udaloi ki laka satpator ma daman laka syang bat uyeng hakanu ka nongrem ong kate ka long keme kumta ka kwa bakum ukpa udai ban ai jing pen shai halor kani ka jing thmu ke saina sha kat kum ka jing kam jong u ikite ki jaka ki puta lada umla ban penshai halor ka nu ka nongrem kum ki khun kim ban si banyele persha patlau pa namar ke jingdu ya ka hok kinti kala kren shai lada ka du ya ka jaka ka dei bandu da ka jing sngo thu da ka jing bam sngo thu pen kut ka tai ka long kme try jaka bade ka badan jaka ne hamar halande jong kana kem spa nya don di kuai al jaka tai te ngayeng hang ne ban penpau kata ka jing si ka ba hadu kata Nya. Kata banyak besar tu dengan kedai jing si ka bang ngamla ban pediang kum ka try jaka kedai ki hok nang chung ga man tangan du ta bro khai tak dau sorry kata tu ya. te man ta kum ka try jaka tinga nga ka persa jur ya kani ke bangam tip ngakam bina ya kita ke baro ti na du man swahi na du bala kere gini fencing ru tidak don ka jing ya pa ka CCIB keleng ban pe gini jaka pan jing kerpan nak sarkar ban penhya sadu tau put ba dei pangi badai hok jong ngi kan kiri nong India ba song basa sini ti ngam tip la kata kan trekam te kum ka jing i jong i tengah mi i bahar bakan trekam kata ka jing hi jong i ndai kum try hok try cakapan ni kem i no i kita ni try met ban sim ha kita report la don kirang ba sibun ngut kirang ba bang i tur kiling gi jaka terangkat udoloi ru i don lang ha kita report ndai ha kan pat ka kenti mandang la apoi menta ka si ngatip ba mentang i don laka jong udoloi ubadai ukli du jong ke ilaka jongi mentang ngintip udon na ke ekeliang udon na kaliang kemonnya udon na kaliang kadiang ti mentang ile kumno habang yo sio jingkren jikini kirang ba hana kane ka jaka barok khoi na du muktapur hadu jilia khalakam sing pusadwang tei barok khoi ketu kalangat ha ka kerteng jong doloi jongi ubadai daman laka siang nang kasnang amsokat hatu kalak bandai kita namar kum tai jaka hi te syudut benta lada ngajak kane ke mobile ngan wat kane ke mobile hadu bandalap ngan jam ngan snosik thang ya ke jingdu jang data menta tu ka jongi ikai ngi ladu bat kiba kam try ya kata ni de ude udaloi hatu kalak mobile kumta tengi kwa ngakwa hangne ngayeng hangne ban ngakwa ka jing pensai ka basai bah na kaliang udaloi ba unwan persengi hakano kaliang nang uyeng hakaliang nang ban pensuk yengi ban penyo igi jaka
ne uyeng ha kaliang nang ban pendu ban pendam ya ki jaka jongi ngakwa ikajing pensyai baun wan pensyai hatu ukpa jong ke ilaka ubde ukpa jongi hi ula mo ban lek kumta hatu ukpa jong ke ying kasem jongi ula mo ban lek kumta ki kun gikti to ukpa doloi jongi kat seba udon seng pa pensyai ni nak kaliang nang jongi kinong rep hak ngin nom la ban nyelek persya ke sorkar handrai ke jing kerpat jongi ibu akmat ke sorkar ban tham pendigai na gitu gi brikwai jongi lada kalong ke bala lada kamlong ke bala ru pensyai ngi da kata ke jing syai ke bangi la ban seu thu syai te na kaliang u doloi ru pensyai ngi da ke pensyai ke basyai bah kenang ban ngintip bah laha kan ko rukom langi dei ban yaso padu daloi ni langi dei ban ya la ka jong kalenti namar kumbaong wat ki kun ru anda ki lahe dakim itenat la ne kim su tenat ya ka jing steng la ne ka jing long haying kimi no na ying tingi ru ngin long kumta lada upa daloi jongi la ban pensyai ngi laha kan no gunong rim uyeng tingi ru ki kun jong u ngin mi no na kata kandon ka ka banjia le ne kandon ka bangin ngin hapa ni le persya yau wat yau pa jongiru namar ngin dukat tu ko hak jongi kamlong ka bakai ka jinglong try jongi du ka jinglong try ngin dulut itu ki jaka puta jongi hatu kala mo bandai ada ya ki briso brikwai jong pa deloi jongi mentah barok hak ngi badan hang ne ngin lek kini ya kita jaka jong hatu un ai sukse yangi hatu un ai li se yangi bangin lek kumta Wanra daki pulit, daki army, daki military bang itur persya yangi. Ngipat mentang iwan bu ngejing kerpat kamat jong o. Gini ngatrai la don kirang ba hang niru kibala phone ni u kibala benti bi u bakadon ngejing ja ba kumta. Tabale wan mi. Hatu udai se ukpa ba kumta, uta udai se ukpa. Ngatrai ukpa te daki kut kikun, ando kat nor bu si udan ngejing si. Dia uta ukpa dulu jong ni pasya ai. Siap bahas pensyai lala dei kaliang ka lada ngin ngatarai barok hak yang ne lala dei bau pensyai bah ngin le ilang bat u sa kata kan lenti bau yalam ngin le ilang lada ngim so ya hap tingje la ka jong lenti ngi bala he kan ayu yo u ikwa ka jing pensyai mentah ikwa lut barok hak bedan hang ne ikwa lut ka jing pensyai na u pum ki try jaka ki try hok ngatengam kwa bandu ya ka jaka da ngadu ru ngade bandu da ka jip da ka seu thu om da ka jing bam seu thu da ka jing le klap na di ka jing le mentoy kwan chimet jong no re jong no yo bha nu ba le tra ki ba le hok